Eniaro berpendon boraman lekapo. Ya sakramen kita penuan penolong le. Kaboram haupa berdahaku berdaman simbakui. Kumbaga lalong baban kong jumental walawar sinam lajinam amen. Eniaro berpendon boraman lekapo. Ya sakramen kita penuan penolong le. Kaboram haupa berdahaku berdaman simbakui. Kumbaga lalong baban kong jumental walawar sinam lajinam amen. Eniaro berpendon boraman lekapo. Ya sakramen kita penuan penolong le. Kaboram haupa berdahaku berdaman simbakui. Kumbaga lalong baban kong jumental walawar sinam lajinam amen. Hagteng pabro kun maram sembo kui amen. Kukpa jongi kukpa dengan long kui kertei jongi. Kanwan kema jongi dengan long jongi hagteng pabro. Tuai gimenta kasibam jongi balada kasi. Matama bini kedukam jongi. Kumba giru ima preselesimehi. Patwalami shajin penshoy. Henry tupulani navasniyo amen. Kublai ko Maria kepada pelicinae, utrai dan berkala kerkuya pana belikite, bala kerkuya sokpo jong pau Jesu, ko Maria berkuya kumi jong play teruai dan kepada jengi nopo, menta berkor kesiap jengi amen, ngangai hau play paben boraro, unong hau kanen mudang kero, bala Jesu Kristus kun mamarway jong Utrai jongi, ya Allah punam simakui, ya Allah khana Maria Jesuti, ya Allah shal ben ho Pontius Pilatus, tasana nayo ula ya Allah lebio, ula hiya shkibaya, takasi kabalai ula bana kibaya, ula kiusham ben usham shkamanu play upawran boraro, nang tawaran palun shar gati bunaya. Nangay ang masil makuin, hakabalang kabalik makuin, hagis logirukun, hagis mabigiro, hagis jipar kalot, hagis jipon cukut, amen. Kukpawang cukut, nga tuwa kami, kamel kasnam, kamsil bersilong bulay, kunput Yesu. Utray katrat jungi Jesus Christ, manubyan ang lagi pop jungi, patong patay barong kawin. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam kore satung Isne yi badyak patay barok away. Kukpawang cukut Ngadwa hame kamen bakasnam, kamen siyang berjinglong lay ukun beit chong me. Utray kan rat jungi Jesu Christ, manbenbiang nagumta ki pop jungi, bajong patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Namarga jiksha shitam bakodit satung. To isne yangi badyak patay barok away. Kukpawang cukut Ngadwa hame kamen bakasnam, kamen siyang berjinglong lay ukun beit chong me. Utray kan rat jungi Jesus Christ, manbenbiang nagumta ki pop jungi,
Bajau Pate Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Namar Kajing Shashito Bagordi Satomu Todi Senayani Badya Kaperte Barok away. Kukpawam Chikut Matrabahame Kamelakasnam Kamensiva Chinobe Ukun Made Echome Utrai Kibrat Chungi Jesus Christ Padmiyan Kabdagi Bob Chungi Bajau Pate Barok away. Namar Kajing Shashito Makurit Sajung U Todi Senayani Badya Kapante Bashito Namar Kajing Shashito Makurit Sajung U Todi Senayani Badya Kapante Bashito Namar Kajing Shashito Makurit Sajung U Todi Senayani Badya Kapante Bashito Namar Kajing Shashito Makurit Sajung U Todi Senayani Badya Kapante Bashito Namar Kajing Shashito Makurit Sajung U
Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito mo ko det sa chung u. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito mo ko det sa chung u. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito mo ko det sa chung u. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito mo ko det sa chung u. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito mo ko det sa chung u. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Kokpa bam chukut Nga tro hame jamer kasnam. Kamen se ma jingong le kun be e chong me. Utrai ke prat jingi Jesus Christ. Pandan bian na banta ki pop jingi. Bajong ka perchay barok away. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Namar ka jing sha shito bako de sa chungo. Tôi snei yang hi ba dei ba pa ki ba shito. Ko blay bakul. Ko blei bron bor ko blei bem chinom. Tôi snei yang hi ba dei ba thei ba ro away. Ko blei ba khui ko blei bron bor ko blei bem chinom. Tôi snei yang hi ba dei ba thei ba ro away. Ko blei ba khui ko blei bron bor ko blei bem chinom. Tôi snei yang hi ba dei ba thei ba ro away. Kalitani joga jing snei jing blei. Ko jing snei jing blei ka ba kar soi na ka sha dem pawam chukun. Isne hi badia kurthe barok away. Ko jing snei jing blei ka puram ba krau tam. Nya roi ka jing krau chume. Ka chubab nga shanya hami. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka jing maya bam la shampang. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka umpole ba kar soi na ka jing maya jong trinity ba khu. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka ba amla ban shampang na ki priorida ki angel. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba mi ka jing em bat ka jing kamen. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka ba kham kor ban ya ka paneng. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka tolong ki kam phla ba ka jing phla ba ro. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka ba kan thu be ka parthei ba ro ko we. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba ban hiar se ka parthei ka dur ka tin ba lawan long do. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba mi na ka tin mong ka du nut uchi su. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba don hapo ka du nut uchi su ba da jing snei kham ta me ki nong po. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba don ha ka Eucharist ba khui. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ha ka ba sang ya ka ba lang ba khui. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ha ka baptisma ba khui. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba pen man hok ya ni. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba sin ra ne ka jing im chong ni. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba ka dup ya ni kham tam ha thmir ka jing ya. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba ai ya ni ka jing im ma ne chu no. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba ron kat ba ni haman ki ban ta ka jing im chong ni. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ba ya da ya ni na ka ding du cho. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka tiar ka jing kala ka ba mut ki nong pop e don nun. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka jing lengo ki angal bat ka jing bom sham phang ki ru khui. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka jing bom la sham phang ka jing ma yau blei. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka ba se yang ni na ka jing jar ba ro. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka tolong ka jing su bat ka jing kamen jong ni. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka ba khod yang ni na ka jing su da sha ka jing em ba shi sha. Nga shanya hame. Ko jing snei jing blei ka ba kan thu bia ba ro ki mati chong u. Nga shanya hame.
ko jing sin aging ble ko pan snget jong baro ki jin thau ble Ngashanya Amen. ko jing sin aging ble ha ka baro ngiyo jing isn e Ngashanya Amen. ko jing sin aging ble ko jing tengan mathiang ki tu ki balang amen sim Ngashanya Amen. ko jing sin aging ble ka jing kerman ki tu ki badu jing kerman Ngashanya Amen. ko jing sin aging ble ka jing jatha ki tu ki basyam jinja Ngashanya Amen. ko jing sin aging ble ko jing pelai na ki khlam Ngashanya Amen. ko snamat ko umbatoi na ka dunu jong jisu banong ka thamei ka jing sin e yangi Ngashanya ko Amen. snamat ko umbatoi na ka dunu jong jisu banong ka thamei ka jing sin e yangi Ngashanya Amen. ko snamat ko umbatoi na ka dunu jong jisu banong ka thamei ka jing sin e yangi Ngashanya Amen. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. As we are in your presence, we remember your word. I have a plan for your welfare, not for your disaster. Yes, Jesus, you have a plan for each one of us. Because of your plan, we are here before you to intercede for the whole world. As we are in your presence, we place before you the Holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We surrender before you our Diocese Dongstoin, Bishop Wilbert, and all the priests, religious, and the faithful. We ask your blessings upon our retreat center and all its forthcoming programs, especially the Bible Convention, Moses Retreat, Inner Healing Retreat, and all the retreats of this year. We pray for our parish, all our parishioners, and all the programs of the parish. We surrender before you our school, teachers, students, and their parents. We place before you our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. We ask you, Lord, to bless the benevolence with your choicest blessing. We place before you all the sick and the suffering, all those who we know, those who are suffering from cancer, HIV, AIDS, kidney, heart and liver problems, and all other kinds of contagious diseases. We pray for the sick. We pray for all those who asked our prayers and all those whom we promised our prayers. We place before you the youth who are addicted, drinks, drugs, sex, pornography, and all other kinds of bad habits. We pray for the childless couples, jobless people, the children, those who are abused, kidnapped, and wandering in the streets. We pray for all those who asked our prayers, especially all those who are joining us in this online service. We pray for each one of us and all our family members. We ask you, Lord, to bless them in abundance with your choicest blessing. Once again, surrendering everyone at your feet, asking your mercy and blessings upon each and everyone. We raise our heart and hands and we praise. Hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus,
Kaburam hau pabro kun maram sem bokoi. Kumala long na du menikong kum jumenta pravor junam la junam amen. Enyaro yo trai Jesus Christ. Junam la junam amen.